kule ngi bidai Ustaz Joka saya ni between sebenarnya berlawan pada film itu sama. Jadi kita Islam berkhilaf dengan film itu. Kemudian Subon, kejuruan tengah akan dikasih kalau wan ai jeng kersan ya kan dikasih film, khantam director, producer dengan film rodai perlop, kejuruan hi kalau wan ai mensem, ba kum kinong ak film, kum kinong sna film jong ka jai mreu khasi jentia jongi ba kinang kiu nang ni sekhaman. Kajing sneng na kan dikasih film, kabon sisya, mola dan ong ya ka story nado basdang haduk bakut hi kalau ngabai tenan. Jika jinsen kordo tam hangai kebangan ngalap nak jingyat juga dengan film kolong ba yaki kun samlai wane wat kumbakayat tu film wat ya ka yaki tu ki bala don lau jong u lok lan u tengah mo habaki wan sor chlong teng ki thabano haki rong khom jong ka perthei lan ha jing ya be yaki ek hapo sor chlong. Di kalau misalnya film ko bitenan kabadon jumut bat ka ba ajing sneng ya ki khun samla bat nang ba jong kani ka film le se ki bawan page ki sayo ka jimentoy bat nga kentui ki khun samla ba ki one page bat habat one page shem back tang ya ki ba internet lan ki badon jumut hanga film wat penbut ya ki tu ki ba pi ba habat ki penbut ya ki khong perthei haga bakut hi jong ka jing em pi poi sha ka jing jot kadon ka jing sneng bakraw ka ng film nganong pa ban ya thulut lamar bala dengan ya thulut mga hanni kai banga yui lese kanong pen internet show mo bat na next kam ba kibro kani one page ngaru one page masyo snow ya ka keteng khawa nong sor na ko ban one page TV ki senrang maklen ya ka di sya ni happy one page ki khawa di kan thai ka tam maklen en rai habangi page ki khawa di kan thai kamut man ong ba ngin perkhatan saya kata ka benta ka ba ono ka bam ya didur bat ka kai ka bangi di man im ha kai lang salah semua apa sama juga saya ini dari sama iwan pule jangan lupa iwan enjoy kulit seperti apa kedua result kalau feel saya ke disney oh ka jing snem ko bang yo nang ka film ka dehi ka balong ka jing hisya ki babon ki samla nganom ong syu tang nanong kendong le nasor ngan ong beja ki kun samla hi ki buan kelas ki ba wan kelas shilong lan ki balej ki we pat ki jalaru ki babon ki kun samla jungi haba ki la jingai na la yin sam na la ki jongi mi ki pa teng ki klet no ya ka e ka ba ki mi ki pa ki sneng na la yin sam haba ki kwa e ki ban pha si jing pule ha ki jang no ki mi ki pa kolong bakin ken poi ki kun ha ka thong ten rei ibabon ki kun samla kalong bar khongpong ya ke ba ki kmi ki pa ki kwa tena ta kadau nga kwa ban ketu ki kun samla ba phidon ha jing pule la pha sol sulong la ki wipat ki benta jong kari india ru lan shaban ki don kamban penejmut ya ke ba na kaliang ki kmi ki pa ki kwa na ka jong phi ba phenong breu phen man breu ha na ka sla jong